kecing iseng kun lapan hapal dano ya kecing rakhi lengku dap san posnem jong keseng samla sai sok pen sora menta kesengi lai po tarik no pra aljal kat khandai ha sai sok pen sora. La seng ya seng samla sai so pen house name khat khandai span riu pho khandai la plai pech ba ru ha kani ka jirakhi ya ka thup sa kan mau samanil jong ka seng samla dai kong san lapan kup buram ya kiriu temen jong ka shnong sai so pen ilaka bat kum juru ya kinong kit kambarim jong ka seng samla sai so pen ikong san ha kane ka jing rakhi idei ba bantai dol lengdo MLA jong ka Maukan Reu constituency ha ka ju ka pol ibalong ru minister jong ka sarkar jala ibabat ya ke kam sport textile but agriculture. Isembut kang san idei samla balajin senrem MLA jongka Sheila constituency balaya dan rengkat ru laingut ki MDC jongka KHADC kita gilong ba tenwel dekar MDC jongka Sheila ba titos talwel khan MDC jongka Sora constituency but ikongkres miri kalpuli MDC jongka Nongsken constituency laya dan rengkat ru dari SDU jong ke Sora Civil Subdivision Sora. Nong peniat ya kini ke program dak baburam fi kini ke janmian yang hane na kaliang jo kaseng samla sai sopen aswa bangan ai ke welcome speech kini ke por ningkong ya na kaliang jo kaseng samla sai sopen ni aingu yo play utrai nong bu nong thau ubalai lam lenti ngi kom kaseng samla sai sopen ya ke bangi la ban long kum ni mangilong hadu kini ke klimat del ma ke jingalam dari lembaga jing beten nanti dari lembaga jing start baga jing syampang kaba wai hingi ya kaba ngilaban pentelun iki shalentem kijong kaseng samla sai sopen hoi ngakham shua bang komong ifi shua bang ai welcome speech ngamla kham da ngo burom kata-kata na gabanta ki long shua kiba long kinong seng ya kini kaseng samla sai sopen kumjuru kinong ket kam kibarem kibla pentelun ya kikam kijong ka seng samla sai sopen kibangi kilong mentah ngibut ya kanuksa kejongki teh kani kepor hoi da ka donut ke bakmen ngas ngau ya kaban ai ngo yu blay na ka mentah kani kepor ya ka bawai kum kani ka janmiet sisa ke bakmen ho ka bangi kum ka seng samla sai sopen ngila angnut lembaro sisnam ngila pendap ya ki event si fair kijing pendok kijing elek kai ni kini kijing semanta ki fair ban dan buram ban rakhi kini ka jingdap santhos nem ko jong seng samla sai sopen na kitbok kirwiang e kilong kami kilong pa kilong snong borok kawe ba kani ka snong sai sopen kanang kiu syafrang hagi jing trekam ki jongka kanang phu kanang phing hagi snem ki banwan ublei trai kan ram dor dekat
ngai kublai sai sen ya I kong san jungi wei wan na galanti ke becengai na duk ka konsensi ke jungi labe khanang tengai ba ka jingdon jungi kanang ai mun sim ya ka seng samla ba kumu menteri le si la ban le sibun ki kam mau na kaliang ke jungi ru ngi khmi lenti ha ke jing sia kala ngakwa ban keren na ke kapor ngila angnut na kaliang jo ka thain sora bala kum num nu phini ai ban talam ha ke jing dei ba ka national game ke ban salong har pu ar te ladon ke jingwan jurep ha ki snam ki baladap dau emily barim jong ka sela konsensi tu po dr dokper bat ngidakwa namar ba ka national games mo ka sora ka digawi na ki snong ki ba paunam ha ka tourism ki pai ba ki tip kai ka sora nganget ba ki kita ki nongele kai na kari ke jongi kin kwa ba kandan gawi ke event hang ne po sora tenang kalian ke jonga kum MDC ngasong ada karpat ipi kum menteri ba ladalong kawe ke event ladam dei baro ru alis kawe ke jigele kai deban pelong hang ne thain sora khnang ba ki we ki nongele kai na kawe ki thain kila banwan ngidon sibun ke jaka kalong free ngila ban ai pinte ke indoor stadium ne kwa bante ke swimming pool ne te ke mo outdoor stadium nu lada dangdon ke puar sobha ban perkhatlem na ka banta ke ne ka thain ke jogi te gawi ke bang sngo bang ai khublai kerpang na ka banta ke ne ka snong sai sopen jopi na ka banta ke ne ka ilaka sai sopen ke jopi ka long ba ha ka bede ban ni te po district council na gi than jungi sene laino ana ka shila naga hima shila na gi ilaka shila bat ka ilaka maulong dei tangka sai sopen ni kabla adon la ka jong ka at la ne kabla adon la ka jong ka ai nagi than jungi sini ngala Ukraine berabor nadu gini ki south li gitem kabla le ya usim ke hima sora ya ka sora ngong pa im la long bala to se pen kreno ban sinano ala ka jong ka bil ban frame no ala ka jong ka bil ban wanra ano support di council bangin pa sa po ka house bagan long no ga an na ka banta ka hima ka jong pi te henry kila ong to sito bangin ya perhan kila sibuteng bat kani ke jing buteng jong ki kala sa kad hadu menta ngila persyang bania betha e gini ki kli nong sansar jong gini ki snong saudong jongi jong gini ki laka saudong jongi kentup ya kani ka sabar ka walong ka terna ka nongriat terter bagin penkreno lagi jong ki bil ki jong ki an ki jong ki den re still ki don ki dang samthia den re kato kan ni ngila la ban le kila submit siti support di council ngila persang ban pas ki ha ka jing sisa kila le na du islam ki mansua na du islam ar hajar nyau ar hajar fra den re still ki saku da po di council dengan sengau bukan ai burom kerpang na ka benta jong ba shillah di po de belengkot baywan man ka last time hai por belengkot but hagapor siwa ba in long ko museum ru ada penbor palat i ba fide ban priang ki ajimut jonga but kata kalong be ki bil ki bagila submit ni snong ki thaw ki jungi ni ilaka jungi fide ban penrung no ban tabel no po council khnang bikin kela anyo but la le kata but kum kalong menta kini ki bil ki dang don halenti ki don ki bla pha return no support di council ya ki bang ida ha ban ritable biang ki te henry hakabedi begini ke bentang asngeu ba ngan oh phi ba ka ilaka sai sopen kalong in advance nadu ar hajar nyau nga imat ngila de yo e ka bil nang ni te khublei sibu nak bentang ke no yalam snong nang ni ki bla trei sitom da ke jing trei sitom ke jong phi ba kat hadu flaya la ban yo ala ka jong ka at te halor kan ka bentang asngeu ba sa sin ai khublei kerpang nak jong phi te ke jinya lenti jong ni ke seng samla jong phi ban san phau tu islam phi san phau tu islam ku mengalong kam desu ko lengkot kam desu ko dang lengkot ngala persang kum nomi khmat matala saut ri gitem ngala job disi idon gi jaka gi mangalik ban pli ban ya don rengkat hagi meeting lani hagi celebration ki bagini ki kenhu lani gi seng ki organization ki fair ki penlong naga banta gi no ki function ki jongki den reis ngausi ban ong ba nyare fin siam begindon giseng kiban cross watang ya ka ship house nem bro hagapor bedang sedang ban seng full speed ki kiu bahasa khmat
Kiwan mi si kinong may khmat. Sengi ki amali ki MDC. Na ka matak jarap ki jongki. Habangi persang man yarap. Habangi persang man ice cream. Te teng teng pat ngaimat kan negro kom ice cream kaya lam penban siya kababakala. Pi teng teng long no ko makren to ame. Teng teng gini giseng. Ki biak train na ka matak bahaga mi. Nlayo aga scheme nanin la ice cream nanin la pisa. Teng teng ikun warno. Omdei makren to ame. Henry keren ni kijing sisa by experience. Haka jilong no mikmat ke jonga. Te Henry kada san pose nam. Ban like de kum gini ki ke bro khoi ngalas ngio ban ong bagi de gino yalam kibla. Satar sisa ke jimut perkhan. Kibla I baha ke jimut ke jing perkhan. Kibaga transparency ka don na ka seng. Lala kam don ke transparency ngati bendu bendu kala collapse ka seng. Ngati bahan lu bendu kala khlam. Te halor ka ni ka bentang asngio basa sisin. Ngai khublei kerpang. To ya trei kam harang ni syakhaman. Ngatib sibun ki kam ba pila le na ka benta ka baha kami ka roy ka par pila contribute sibun ba na ka benta ka baha kami ka imlang ka salang hang ne pos nong sai sopen ke jongpi ni don hang ni hadu laingot ki MDC bad ngi num pensko ke hang ni hanre ho ni ru ngi don da ka jingkia ba ngi yoi bad gitep bad bangi yoi ba ka no ka ilaka ka shnong ka ba ha ba po ke jing pe jong ka da council ki don ha pedeng ke jinge ban ngangit hang ni ngidon hado laingot badam tang laingot rengidon hado arpo kandaingot but they say arpo kandaingot KMDC ngide benlong don ka jinge teli ke jinge soto jingmot ban ngangit hakisngi ki banwan nginla banweng bat banrat dingkhong ya kita ki jinge ke ba PSM bat kita lese kombailong sadar ke jing snowbok remde ke jing snowbok bat kermen ba ke barokhat nwanra shisha ke jing kemen hakis dam ki banwan Bat kum bagani ka thiem ka kren hang ni ba buram ya kamenor ban pernai kala shai te ngange ka seng samla sai sopen bat kum juru ngi ki nong mi khmat ni trei lang ringkat bat ka bor shnong jong ka ne ka shnong bangin wan ra ya kalawe ka ba pernai Henry andang lai trei lang ngatep ba pisap kasap ko jopi kasarang shai Wanang pernah bagi lapan tray lang akhmat. Tinakal yang jonga ngaskorpat kan ya, barbentai dan kong sanjungi hang ne. Kemudian menai bat tito sila pensai, baka por jengi pa kilawan manpet, hakan yasnong sora, kumno, andalang lawan kani National Games, gindan kanu ki event hang ne hasora jengi. Bahkan mah tu por ilawan pet. Ti semua kisem ya kajaka ti mentanga sukerpat mai dan lang hang ne balada kadon kalak dan ti nginyele kanu man pelong kanu ki event hang ne hasora jongi na bentang National Games khnang umdei tanah benta bangi supelong ataka sport Henry ro bangi lapan kring yu pajba bawon la kai hang ne maratip di pajba ki nongela kai bon hang ni ki mantang marwe we arngot kinwan di kenhuan mabun bangis kemrut nakal liang joki gila promote di tourism shan ni sora jangi tigum ta musang hak syukur pari fi banyak la yang thawla lang kum non ra ya kita ki event shan ni sora jangi karya and guidance program kadon nakabenta ki samla hangni po sora ngam isu banang don ki samla ki bal patnang pasta ki bobun ki balanang la start ngalai kendu nakapor skapor bat ngidi ban shimi kabu namar ngong ipi ngidon kami ya kejing itrai lang ban kentiu ya kani ke constituency bat ya kari ke bai ke jongi nakal yang ke jonga ngam ta kwa ban kren shibo ne aku mgini ke por Henry ngasukwa ban ong ipi baga jingkerpan ke jong kini ki nong mikmat bala pensngo khmat jongi lang baro dai ba titos bat kumju dai MLA jong kani ke constituency kabedai bat kani ke national game ke jingpun kre na kabentakan national game ngani tu ipi kalaya chacha bat nganum bakla bat ngam klet bahang ni hapo sorar ngilawan ban jengo iki jaka katukan ni ringkat bat daga bumpuram yai lead don ko parlo iki pajong iki ba balijit ngilawan ban pai katukan ni iki jaka ngatarai ki ken mawat nakaliang ki samla nakaliang ki nongilam shnong
ngilai don lang ringkat ban pai bat ke jingkerpa kalom ladang iyo ke wei ke indoor stadium lani ke outdoor stadium naga benta ke national game hendai ngakwa ban ong ipi bangangam dei ubriu ubangan syukular kulmar ban syupen sobang ban syukran dala dapat ke kampoi sinu kamlong hendai ke bangakwa kalom ba tong ini pai ini paidlang ba legit ba titos iba tin kongres galang ne ngini keren lang namar banakaliang ke sorka kalarai bayaka jingile kai baro kinlong hapo pulo bat hangtai hapo new shilong bat katu iwe artli discipline kindon hapo riboy katangan itu ipi kedai kebelapan baik bat kata kedai jingpun krek nang kinang peniat ter kita kiai bro Henry ngasus ngopat bagani kedai sisa kumbang ia keren kasora kedai kawai ke jaka kebapen itu ya ke jela ke jomi ka tourism kedai kawai ke ba kibriu baro kitip lut ya ke sora bat kani kedai sisa ke iki ke jingkur kujung belai pat ya kani ke jaka ya kani ke than Henry ladang ila sisa tang iwe disiplin banwara apo soraru kalong sisa ke jimbentoy ya kani ke than kalau koi tu kan yang lang baro